pal hisupin tinggal yang barang tu penduduk suwai Kaseng Hanyo Trap Youth Council kalayalam ya arngut ki samla khasi ki bangop ha udrop syaka jaka thau thama ya kajing im jongki ka Alive Again Foundation Rehabilitation Center yakini ki samla la yo bat namot pran hakani kata yo baladap bat kaseng kalayalam yaki syaka tega jaka ringkat ki bahayeng hasem jongki kani kasin jang ba kaseng kalashim kalong banerap iki khun samla ki balangat ha udrok kenang bakin la ban thau thamai biang yalade ringkat ki bahayeng jongki ki samla layalam uba donbok lang harlingdo Vice President hakajindon ringkat ki we kinong yalam bakentup yu samla Francis G Maulong Vice President samla Isak Basayamot Secretary samla John Lingdo Chief Organizing Secretary bat ki we ki dekot ke CEC cái choice cái khôn persya drugs namar banglei ini kam studio te habangi khôn persya i drugs ka bomon ngi isi drugs henrengem isi ikinong di yenong di drugs ngi khain ngem isi iki de terdau ka we naki operation ka bangila le ha tukamit dunai ka san kenta ngilayo banbat yo we niki samla ya ku bangam la ban penpau kerteng udai nasional jongi na mulai hakabang nilai okurup kambun ya une upauda ubala dangam bakla katkum kajing penchongdor nyup san hajar duna ngem simlai khenye ka bawlo berhenti te habang nilai yo ban kurup ya kituki mar na u pilai ing la dispose la thang he te ngem simla kut tangkum ta ngi telepon syaki bahiyang sam bat kilawan ban shimti ya ukhon jongki napo khardop ke dc hatu kamit bat tang ta namar bakum ka kenhon hi ngi ong ka kenhon seng balang tang bakum tu ngi la kut na herngi ko ban pan bahapat ya ka jing em jong lu khana hakiski babot kamot haka Saturday kadai menen keski ngila khot ya kayeng kesem jong u office jongi ngilayo bani kran bat hateng ji kran ngi suthu ban nagliang jong kayeng kesem jong ki don shisha ya kata ka jing ting jing smit bat la ka jing sol ran ya la ka jing le jong ukhon jong ki tadin bang le konsol kalpoi ka ji ya menjur bala kumum do dan kam ban betin lenti lan ne ban thau thmai ya ka jing im jong lu khon jong ki balam ba ka jing menjur ngenomla kelamla kila di barup pasa weni ki parlong oba let's say ki snam shwa ka covid ula judon rekat bat ngi leng ba ki school to school anti drugs campaign ngelaju ya long in touch bat ina ka por te leng ba ka jing ya sutho jingmut bat ki bahia ngelaya kontak bat i bat hakaji kontak bat i long welcome ya ka ba ka approach kawan nak office yang choice today de kadau hakini ki arai trisngi ngem sham la shong klikti la ne shong chathai ngila komong bangine khon drugs tong bani khon ban rat deng khong jing se hon re ban pen bhapat wali ki balangop te mentang ski wala da ka ski ya ka boboro ngi te budi ki sonde henera HYC ngi sngo ban ong ba service to man is service to God ngila shim ngi ski ba kum ka we pat ka jing shakri ban pen em ki mensim keblajat melarang tinggi wan kenang ngilawan kenang nang tin napot nong ba shlong ban ya kendo bat ibarup bat ban wan IT no ya uniu kena te ni keski bomta ngiwan IT arngut ki kena hang ne po rehabilitation center kabodan hang ne po Assam te nganget ba ke ba uniu kena uladon ka jing thrang jing sliang kan salong pat ka jing kemen ya ki yang kesem ka jong u hakini ki khindat sam ki ban sawan namar ngingit scam ba ka rehabilitation center ka jing ba arup ka bala pau le sing la bonong henry ki babun ki breu jongi po nong ma shlong kham tam le government kam pat simle i thui ngi kwa ban kren ba shai ba ngiru ngi suthu ngeleje kendo ikinong di drugs ngeleje kendo ik ti balik sport rehab kila kren bar kileju thu khana ngi ba mentoy ban le hang te ka rehab center namar ba mi nang te ngi dang double triple arsha harengan not ban petikna namar banglai i ki babun ki samla ki badan hang ne kila phone ro yang haki khindat banai bladap
bangila sutunat bansa hang ne po sam namar ba ngiyo ke jing hikai bat umde tu miyo jing hikai layo ban hikai kelai ki bai bangila yo sngo bangila ya khana shibun ban I menne ki bobun ki rehabilitation center hande kila syak khang no namar ki kilong tang ki rehab ki ba kumlon snap pisa tinggi susun ya ki long kemi ki long kpa ki badon ka jing tmu jing angnut bo khun klah ndre ukum ngop double lane arsha laisha tiga ka ba ngai kwa ban ong na hilang jongi kum ka kan hon kan jing khut persya udrat sekarang ngenang beteng nang ni sekman ngai kedui ki long kemi ki long kpa ki badan kita ka jing sngo khia nam ki khon bar ki badan kapasiti pilong balak loy bani kenduk bat ngi namar ba kum balong mendahi ngiladon ka jing ya kren ya stho jing mut bat I ba arop hang ne bang ngila ban pha khana nang po nam ba shlong hang ne namar mai I ro habang ye kren imdei ubre ubakwa ban generate pisa le silang baganika santa ka jong ini hare kumba ula im yalade la revai la thau thamai ka jing im jong ukwa ro ban pen thamai sai kiwe pat ki brang ngop dan ki brang long sok prung ha une ka jing kerni di drugs de nagani ka dau ka penlong ngi bangi haban kran teng pilai I mo ha kini ki por ke bang man chua habede bat kini ki festival ka government ka pendut kalo ka pisang to here halendat ban nekran pade nam ta ka jingbha ban te thamai ya kalawe jong kini ki belangop kini ki jingdi basneu ka ai di ki excuse ki babun ngimla ban len ka fon ka we ka ba ki ka government ka kran bat ki jaka puta ni sko mentan sipang pa ye consult ye slok ba di barom ka government ka ong ba anom la ban create more space than 30 people Tihanre balai mai I hang ne 150 dang la. Tinggi haban pekin ki bakum gino kita ki counselor lani kita ki nong wanrai ki rehabilitation center. Ni haban yo sya ka jing itho hatu ki lalong fit em bandron ki bakum kita. Tekat kum jing ijungi barup ilalong win ki samla balala bandron ki bakum ni ki center ban operate hang te po nong ma shlong. Dengan so ban om ka sarkar ka de ban recognize ni ban itho yo nu samla namar bakum balong hi ki babun ki kmi pa kimla ban afon le se ka jingjingai na nong ba shlong hang de bat ka baar habde bat ka kani ka jingsiu bai dawai bai benai ma te hande la dakadon la da government ka kran bat ki jaka puta ni sko mentan sipang pa ye consult ye slok ba di barom ka government ka ong ba anom la ban create more space than 30 people te hande balai mai I hang ne 150 dang la tinggi haban pekin ki bakum gino kita ki counselor lani kita ki nong wanrai ki rehabilitation center ni haban yo sya ka jing itho hatu ki lalong fit em bandron ki bakum kita tekat kum jing ijungi barup ilalong win ki samla balala bandron ki bakum ni ki center ban operate hang te po nong ba shlong dengan so ban om ka sarkar ka de ban recognize ni ban itho yo nu samla namar bakum balong hi ki babun ki kmi pa kimla ban afon le se ka jingjingai na nong ba shlong hang de bat ka baar habde bat ka kani ka jingsiu bai dawai bai benai ma te hande la dakadon la da government ka la ban ithu kerpang penun kami I kani ka rehabilitation center ke ban fon na government ngatrai ki nong di drugs lain penun kam drugs nong ba shlong kinduna la da ngam ong ba khut plan hare kinduna Tengah kentu government semua se sim serius. Ya ka bakum ni issue. Kuma pila la ba sim serius ki pat. Ki ba ki pat ki kam semua. Kani ka kam yap kam em. Ya ba phi kum ki basong ha ka bor. Akran persya ya kini ki amali ki minister la ni ki badan ha ka bor. Semua la da phi sim ki tang ki ke kam kai le se nginom la ban tep ko mo ong iwi long ki nginom la ban tep kabakum kan ni ka jingjang ni jingpang kalak ban wan sahing jong phi jong ala si tinggal lam ban tip kalak ban rong sahing jong MDC MLA la ni nu politician te de tak dang ko ban ong tongin ya sim serious kini ka man dah ka bangin trelang ki bre ki badan ka bor bat kham tam ro ngi kinoi tre man soba leng bagi kan hot seng balang ki penen ban ong pada lo briu jungi hok wan sakawi ka jela pada pun seng kan Ini kecing aji rap kena. Kalau saya kalong kajing leran kan.
Kajing leran namar ba ibaru pasak kemoong ilalong fit bandron ini kam. Gana ikran bat iman nei ong bah kajing sya ngala perkat ban let dah kuwi pergi bisnes. Ngadan ye kata support na kalian jongas ma in financially support na ye. Ila thumu ban let dah kuwi ka benta. Harangi lai ikran ngi pen so tho bat ngi ai ma se mi. Ba unum budong thau ula ibet ipi ba pin dan hak dengan lain. Lada pilih ma pi haki we pergi kerja ki business le sila bana. Temono pat ban pe ye kene ka benta ka bam ma pi pila. Te kalau ngisya ka is a shameful to the government of Meklia. Ba ye kum gidi gibre phim itho. Phi itho kelai gibre ki ba dei ban itho. Tengah ka ban ong ya government Meklia kham tam ye kene ka MD government ma. So ba se ban pe ye ki ba kum di